khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki riew rangbah na Mawkynrew constituency ki la pynpaw shisha ka jingsngewblaw hadien ba u nongïalam ba la rim bha ha ka saiñ pyrthei ha kane ka jylla, u Bah Martel N Mukhim, uba dei u MDC ka Mawkynrew constituency, uba mynta u la rai ban ym ïakhun ïa ka election MDC ha kane ka kynti, namar ka jingbym biang ka jingkoit jingkhiah, bad ki la sah umdum namar ki kyrtong kiba mih mynta ban ïakhun kim long satia kiba biang. Haba kren sha ki lad pathai khubor, uwei na ki riew rangbah uba la pynpaw ïa kane u dei u Bah Kistar Nonglyer, uba la don bynta bha bad u Bah Martel Mukhim ha ka saiñ hima sima naduh ka por jong ka Diengling constituency bad mynta ha ka por jong ka Mawkynrew. U Bah Kistar u la ong ba naduh ba u Bah Martel Mukhim u la pynbna kyndit ban ym ïakhun ïa ka election, kiba bun ki paidbah nongkyrshan ki la sngewblaw bad kim nang shuh ïano ban kyrshan. U dei u rangbah u la kren ruh shaphang ka jinglong nongïalam u Bah Martel Mukhim kum u riew pyrkhat bad saiñdur, ha kaba u la mait phang ruh shibun ki kam pynroi. Kwah jong ngi ban pynpaw te ka long shaphang kane ka saiñ hima sima shatei sha Mawkynrew constituency, kin namar ba ngi naduh ba ngi la, u Bah Martel Mukhim u la pynbna kyndit noh ba un shong thait noh namar ka jingshitom jong i. Te long ngi pat te ba ngi la, ngi dei ki nongtrei, kiba ïadon lang beit bad i Bah Mukhim baroh shi katta, te long ngi la sngew sah khunswet, ngim sngew nang shuh kein ban leh kumno kumno ruh namar ka la dei ka por, wat la dei ka por kaba ngi la dei ban ïa mih shakhmat ban jied ïa u candidate ruh, long haduh mynta ngim pat sngew nang te ban rai kumno kumno ruh namar ba i Bah Mukhim naduh ba i la kren ïa ngi ba kane ka jingshitom ka kham khia, ngim lah, ngam lah shuh ruh ban ïaleh ïa kane ka election kaba mynta u snem, ngan shu shong thait noh shuwa ïa mynta. Ka long ngi la kulmar hangta ka. O, ka jingïakynduh jong ngi ha ka por ba ngi dang don lang bad Bah Martel Mukhim te. Nga lei bad Bah Martel Mukhim ngi la ïalong paralok naduh mynshuwa, naduh ba dang long u president jong ka PDIC mynshuwa. Nga ruh nga shait ha Nongkrem constituency nga shait kyrshan PDIC tu ka por. Te ngi la ïalong paralok lypa bad Bah Mukhim te hadien ngi la ïadon sha Mawkynrew ruh katu ka PDIC ka la kut noh. Te long naduh 2013 nga ïaid beit bad, ngi ïaid beit bad i. Te wat la shah rem ruh ngi ïaid lang beit haduh ba in da jop une u 2019 na ka election MDC 2019 ruh ngi ïadon beit ha syndah bad i, bad ngi ïohi ruh long ba briew ba ngi don ka jingshaniah kaba skhem bha, namar briew uba ïaleh beit da ka jingkhuid, uba shu pynpaw beit ba ngi dei ban don tang ka ïakit ka ïabah. Lait na ka ïakit ka ïabah ban kular ei ei im ju kular. Te ngi kham sngewtynnat ban ïaid bad i. Dei na kata ka jinglong jong i. Ha ka por kaba i dang long MLA MDC, ngi ngim pat ïadei lang re shathie sha Diengling mynshuwa. Hynrei nga pat nga dei, ngi dei briew ba ïa im lang bad ki briew ba shathie namar ngi ïa san ha Thangsning te, Thangsning ngi ter ter shathie te ngi ïa im lang, ngi ïa ïaid, ngi ïa ïeng, te ngi ïohi ba u don ha ka constituency kaba long shrah haduh katta katta. Dei ngi ïohi ba dei tang ha ka por jong i ba ka wan ka light, ka wan ka surok, ka lynti ka syngkien, ki footpath, ki lyngkha shrah baroh khoit u la, ngi ïohi ba u la pom lut, don jingeh shuh ïa wat kito ki rat ki ram lut, dei ma u ba mait phang lut. Hynrei kiba wan hadien lei te long ki tang shu repair ïa kata ka maitphang kaba u Bah Mukhim u la mait, ngi ïohi kumta te. Dei na kata ka daw, ynda ngi la ïa poi lang ha Mawkynrew constituency ruh, ngim sngew lah kein ban ïaleh pyrshah ïa une u rangbah. Naduh ba i Bah Martel Mukhim i la pynbna ba in shong thait noh na ka daw ka jingshitom jong i, ngi la sngew sah khunswet kein. Ngim sngew nang shuh shaei ngin leit, ïa uno u candidate ngin kyrshan, namar ma i ruh i khlem lah shuh ban ai jingmut ïa ngi ban ïa kyrshan noh ïa uta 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 ruh. Haduh mynta im pat lah ban ai jingmut ïa ngi kumta. Te ngi dang, haduh mynta ngi dang sah ha ka jinglyngngoh. Nga dei briew u bym ju kyrshan party phi mynno mynno ruh. Nga dei briew ba nga shait kyrshan beit ïa u briew uba nga ïoh ïa ka jingshaniah. Ban ïa ki party nga shu kyrshan briew beit te. Ïa ki party ngam, naduh mynshuwa sha Nongkrem constituency haduh mynta la poi sha Mawkynrew ruh nga dei beit briew ba ka nongrim jong nga ka long ba ngan jied ïa u nongmihkhmat. Ym dei ïa uno uno u briew ban shu pynbiej da ka, wat da kane katai, da ka jingpynbiej ba la pynjait. Nga dei ruh briew ba peit beit ïa ka nongrim jong u nongmihkhmat, namar ngi jied MLA, ngi jied MDC, ngi jied ïa u nongmihkhmat ban leit sha ka ïing dorbar te. Sha ka ïing dorbar thaw aiñ, la ka dei ha assembly lane ka dei ha district council, nga sngewdonkam beit ban jied ïa u nongmihkhmat. Uno u briew uba lah i long fit ban long kum u nongmihkhmat. Kum ïa uta nga kwah. Shuh shuh u Bah Kistar u kren ruh shaphang ki kyrtong kiba mih ban ïakhun ha kane ka election MDC na Mawkynrew constituency bad batai shaphang jong ki katkum ka jingsngew bad jinglap jong u. U la ong ruh ba ma u ïalade um ju kyrshan ïa kano kano ka seng ne jied nongmihkhmat da kaba shah pynbiej, hynrei u kyrshan beit ïa uno uno u briew uba biang ban long nongmihkhmat. Na pdeng jong kine kiba ïa pynkhreh mynta ban ïa ïeng, don kiba candidate ba ïeng na ka Congress, don candidate ba ïeng na ka UDP, don candidate ba ïeng na ka HSPDP, don candidate ba ïeng na VPP, na Prah, don candidate ba ïeng na ka NPP. Te na pdeng jong kine, ngan ïathuh ïa phi ba haduh mynta te nga ngam pat sngew nang ban rai ïa ki. Te ym pat sngew nang ong kumno kumno. UDP ruh ha ki jingshia ka don u candidate jong ka, Kansing Lensing. Te ba long ba une ruh dei u samla rangbah ba la ïa pyrshang hi ban ïa contest ïa ka election. Te ka shong pat ki paidbah, ngi te nga ïalade te nga la sngewblaw shisha. Ngam sngew nang ong shuh kumno ngin leh, ïano ngin, une pat u candidate jong u Prah. Dei para thaiñ jong ngi hangtei hi, ban Rapleng, ban nga shong Thangsning, u shong Rapleng nung, ngi dei para marjan hi, ngi long paralok naduh mynshuwa, naduh ki kmie ki kpa jong u ruh, haduh u hynmen jong u, ngi la ïa long paralok ha. Bad u ruh ngi ïa long paralok hynrei baroh shi katta. Tangba mynta pat nga sngewsih ba u ïeng na une u Prah na ka VPP. Ba ka nongrim jong ka VPP ka ïeng ha ka nongrim jong ka jingkhuid. Ban lait na ka bamsap, ban lait na ka bamsap ka bampong, ban ïeng ha kata ka nongrim kaba khuid kaba suba. Te une pat bapli samla rangbah ha ka jingïadei bad ngi u la U la shukor te wat i bai bylla i barit jong i. Nga lah ban ong shai kumta. Te na kane ka daw ha nga te ngam lah ban pdiang ïa u ba u dei u candidate uba ïeng ha ka nongrim jong ka jingkhuid. Ki bai bylla jong i barit. Hynrei u la pynmong te ïa ngi, ïa ngi san ngut, ngi don san ngut kiba ïadei lang ha kaba yn ïa ban ïa ïoh i bai bylla markhyndiat. Ngi ïohi ba mynta na ka liang ka NPP re, ka la don, ha ngi ngi la don ïa uta u, ha Mawkynrew constituency ka la don ïa u MLA jong ka NPP. Te mynta pat ngi ïohi ruh ba sa ïa ka lok jong u ruh u dang pynïakhun biang, u dang ong ban pynïakhun ha kane election MDC. Te kaei kaba phi ïohi nang ba kata ka jingpynsngew ka jong une u MLA bad nang ba ka jingmih jong kane ka kurim ka jong u ban ai ha kane ka election? Kata ka dei kawei kaba nga te naduh mynno mynno ruh ba ngan kyrshan ïano ïano ïa ki briew kiba na ka shuh ka ïing ngam ju kham kyrshan. Lada uno uno MLA uba la jop un ïaleh biang sa ka MDC ruh, ïa uta nga la shait kynnoh ban kyrshan. Te kum kane ka NPP kaba mynta, hooid i candidate jong ka i dei i kurim jong u MLA. Hynrei ban ïa ine te ha ka jingsngew jong nga te ngam sngew dei ban ai ka jingkyrshan ïa i namar ba ïa ïeng na ka shuh ka ïing. U kurim u dei u MLA, ka kurim ka ïaleh MDC, ngam ju lah ban pdiang ïa kaba kum kine ki candidate namar ka jingsngew jong nga nga sngew kumba lada ngi pdiang ïa i kurim jong u MLA ka mut u dei, ka dei ka shuh ita ka nga syriem kumba dei ma u hi ba ïaleh ïa kane ka election MDC namar ha nga kan ngam ju kham lah ban pdiang ïa kaba kum kane ban ïaleh arngut na ka shuh ka ïing. Kyrtong jong ka Congress ngi ïohi ba u la dei u briew ba une na Nongkrem constituency mynshuwa u la ïaleh bun sien. Hynrei Mawpli ym pat shym la ïoh re ka jingjop ban kynthoh ïa u ba u long kumta, u long kumta, u long kumta, ngam pat sngew don ne ban kynthoh ïa u. U long ruh u briew ba ha ka rynïeng rynïot jong u, u long u dei u briew ba la fit ha ba ban ïaleh election lada paidbah ki sngew dei ban jied ïa u kan. Briew ba la, ka jingpule u la biang kan, briew ba don kane ka jutang. Te long lada ki paidbah ki jied ïa u te ïa une u candidate jong ka Congress, u Bah Hilarius Warbah. Nga peit ba u la long hi ba la fit ha kane ka kam. Tang ba ïa kane ka shong paidbah pat te haduh katno u lah ban ïa dih, ban ïa kynduh bad ki paidbah, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ban pynïadei ïa lade bad paidbah ka shong hi ha u kan. Une u HSPDP, u candidate jong ka, une u HSPDP, ngam ngeit bad ngam tharai hi ba i Bah Mukhim i ïa don bynta lang bad une u candidate jong ka HSPDP. Namar shuwa ba ha ka por kaba i la pynbna ban shongthait, i la dep pynmih lyngba ki kot khubor lyngba ba ka Mawkynrew, ka HSPDP Mawkynrew constituency kan ym jied candidate shuh ruh na ka HSPDP, ka la ïehnoh ha ka central body. Te kaba mut i Bah Mukhim im ngam ngeit ba in ïa don bynta ha kaban sei ïa une u kyrtong HSPDP. Namar i la dep clear ba yn nym pynmih candidate leh na ka Mawkynrew Circle. Yn nym jied candidate shuh ruh ka HSPDP na ka Mawkynrew Circle, ka la aiti beit sha ka central body. Te une u candidate jong ka nga shu ngeit ba u leit sha ka central body kein ban pan tiket. Haba pynkut ïa ka jingkren u Bah Kistar u la ong biang ba kiba bun ki paidbah kiba kyrshan ïa u Bah Martel ki sngewblaw bad sah lyngngoh namar u Bah Martel kum u riewsaiñdur um ïakhun bad kine ki kyrtong kiba mih mynta ki dei kiba ym jumad ne ïakynduh bad la hap ban shu ïehnoh ha ka mon ki paidbah. Kaba kut jong itai jingïakren jong ngi khyndiat, te nga mut ban ong kumne kein ba naduh ka por, naduh ba i Bah Martel Mukhim kum u MDC jong ngi ba la dang shu kut mynta u la pynbna ïa ka jingshongthait noh. Te ngi te ngi la sngewblaw shisha ka shong pat ki paidbah, ngi te nga ïa lade te nga la sngewblaw shisha. Ngam sngew nang ong shuh kumno ngin leh, ïano ngin kyrshan. Kumto kumba ngi la kren mynta, ngi la ñiewtang ïa u HSPDP, ïa u Congress, VPP, NPP, UDP, mynta ter ter long. Ïa lade te ngi la sngewblaw. Ka daw ba nga ong ba nga sngewblaw ka long ba kumba Martel Mukhim uba nga dei u riew rangbah, u riew saiñdur naduh mynshuwa, naduh ba dang long MLA, MDC, ba long minister ruh, long dei shisha riew rangbah, riew saiñdur ba ngi la da i don shisha ka jingshngaiñ te. Hynrei mynta haba im leh shuh ma i te long kine na pdeng jong kine ki candidate kiba ngim pat shym la ïoh mad te long ngi la sngewblaw shisha. Ngim sngew nang ong shuh ruh kumno kumno, ngi shu ïeh noh ha ka jingsngew jong ki paidbah.